Hakabaning kong nga aingu iyo belay. Namar kanika por bat kanika klipmat. Kabuai nakabenta jengi iway pa iway yakaba nginyo yakaban sngap yakaketin kaba im bat kabadon bor kajong. Ngai ku belay yapi baro kiba sngap bat kiba pet ya kanika programs balawan ra daga Good News TV channels jong kajingi sing samla KGP sinat semngi. Yapi baro ngai ku belay haka kerteng kaba im bat kaba don bortam kajong Yesus Kristus bau terai. Ki paralog bat ki para Kristan. Ka Bible kaya thu ba ki don lai teli ki e. Ki ba don kam bat ki ba kongsan ki ba uwei pa uwei ubreu udei ya ka bandon ya ki. Bat kita ki lai teli ki e ki long ka jingai ka jingkermen bat ka jingi. Tenre ka Bible kaya thu ru ba na pedeng kini ki lai teli ka jingi ka dei ka ba kam kongsan naki ne baro. Ngila ban keli balai ba ka Bible ka ong ba ka jingi kalong ka ba kam kongsan na kine ki lai teli. Sibuk ladan simno ya ka jingi na ka jingim ka jong ubreu. Ladan simno ya ka jingi na ki long ying ki long sem. Ladan simno ya ka jingi na ka ri bat na ka jaj ben riu. Pitarai ka ka banjia ya ka jingim jongi ki breu bat ya ka imlang ka salang. Ngin sngu tu bakan don tang ka jingkul mar. Kin don tang ki jingya penyap ki jingya snam bat kumta ter. Nakata ka daw ngin sngu tu ang ne baka jingi kalong ka ba don kam bat ka ba kongsan haka jingim ka jongi ki breu. Ki don bun jat ki jingi. Kawai ka dai ka jingi blay. Kawai pat kadai ka jingi si paralog. Kawai pat kadai ka jingi si ying si sem. Bat kumta ter. Henry ka banga kuwa ya ka banya keren ha kanika por ka bamenta. Kadai siya pang ka jing blay. Ka Bible kaya thu yangi. Ka Bible ka keren hakibabun ba ki benta siya pang kane ka jing blay. Bat haka siti ka ba ningkong ka jong apostol Yohanes. Kalanong na ka ba sao kat khot na ka ba khandai ka ong kumne. Hakane la penpau sina ya ka jingit ublay hangi. Ba ublay ulapa yala ukun balaka marway syakane ka perthei bangin yo im dau. Kane ken kadai kata ka jingit ka ba ka Bible ka keren. Kadai ka jingit ka ba pelatam. Kadai ka jingit ka ba koridor tam na ki jai jingit baro. Bat ya kadai ka jingit ngin sngu tu. Ya kadai ka jingit ngin yo i. Sina ya ka tang ladangi ngiwan bat tang ladangi mi bat ipe sya kading pna. Bat kadai halor jong kading pna. Ba ubelay upen pau sina yala ka jong ka jingit ka jong u syangi kibreu. Ngisngau tu ba mangi kibreu. Ngilong ki jing thao ki ba koror ki jong ublay. Tenrei ubreu bat ka breu haba kila hapno syakapom. Ublay semla snau hun yakaban yangi yakaban ngin sa hangta. Tenrei ublay da ka jingit ka jong u uat yangi. Bat ka ba snau tenat ka long ba ublay semla tengkai. Ruem nakabenta ka jingpen im jongi kibreu. Bat ula kloy ya kaban pa yalau jong ukun ubala ka marway ujong u Yesus Kristus nakabenta ban penim yanga bat yapi. Kadai halor jong kading pna kaba ya ka jingit ka jong ublay lapen pau sena halor ulum Kalbari. Ujisu om don uno lani don kanu ka jingit ka ban kam kraw ya kane ba uwei u aitino yala ka jong ka jingim nakabenta ki lok ki jong u Jisu wan sya kane ka perthei nakabenta ban penim yangi ula ino ya ka jingsuk jong ka beneng ula ino ya ki baro ya ka ban wan sya kane ka perthei ya ka ban wan nakabenta jongi ki breu ba unyo ban penim yangi. Kadai ka jingit ka ba len lade.
Kadai ka jing it ka ba phla bat ka ba phla tam hadu kata. Bat don ka wei pat ka jing it ka ban kham krau na kadai ka jing it ka ba ublei ula it na ka banta jongi ki khun ban riu. Ki paralok ki ba it ki jonga. Lese ha ka jing im ka jongi. Ngila du no ye ka jing it ka jong i me ipa. Lese ngila du no ye ka jing it jong ka ying ka sem lane ka jing it na ki ba ying ki ba sem. But lese ngila du no ru ye ka jing it na ka imlang ka salang. Na ki paralok ki bangi ngi juya it bat ngi juya jan. But la ru bantuan na pedeng jongi. Ki ba sngow ba ublei ichu. Kiba sngow ba ublay ula jingai no. Namar ba haka jingim ka jingi shibun ba. Kipop shibun ba. Ki jing le boman kiba ngi lale. Kaba penlong yangi. Ya kaba ngi ngin sngow ba ublay ula jingai no. Naka jingim ka jangi. Tenray haka ni ka por. Kwa e kaban penken mau ya pi iway pa iway. Leng ba ka ni ka tin ka jang ublay. Ba ublay uid yanga bat ya pi. Kamper ladang ngila im bat ngila long ka jing im ka ba kumno ka jing it ka jong ublay ka dap biang ka jing it ka jong ublay ka dangwat na ka benta jonga bat na ka benta jong pi ka khti ka bala kener ka jong utrai chisu halor jong ka ding phna ka pen isai ba ublay ukwa ia ka ban kedup yangi ublay ukwa ia ka ban kedup it yangi ia ka ban penmat angi ia ka ban pensem angi yang ka ne ka jing it ka ba ula it bom jukut yangi iway pa iway. Ka jingkot kalong na kabanta jongi iway pa iway bangin wan siya bangin wan hau chisu. Ka Bible kaong atomat batuk mi bau try ulong ubabha. Ublay ulong ubabha nam ta ka jingim ka jangi. Badai kani ka jingbha ka jong ublay ka ba penlong ya ublay ya ka ba un pha ya lau jong ukun. Siya kani ka perthei bangi kibriu kibla du no ya ka jingit ya ka jingim ka jangi bangin yo mat pat ya kani ka jingit ka ba phlatam ha ka jingim ka jangi iway pa iway. Badai ling ba kani ka jingyo mat ka jangi ka jingit ka ba hau Jesus Christ ka ban penlong ru yangi iway pa iway. Bangin yo ya ka jingim ka ba thamai bangin yo iba ka jingim ka jingi ka don ka jingmut ka don ka jingit mu ka ba kerpang ka ba ublay utmu na ka banta ka jingim ka jingi iway pa iway nga khot ya pi kilok ki ba ki jonga. Bangin wan sa Jesus Christ ya ka ban mat ya ka ban pediang ya ka ni ka jingit ka ba ula kat ba ula sya bat kat ba ula aiti no ya ka jong ka jingim ka jongu halor jong ka ding phna kadai mangi bangin sya ya ka ding phna kadai mangi bangi ngin yo hok ya ka jingpen sitom namar ka jing rengkang bat namar ki pop ki jangi tenre u Jisu ula sim u Jisu ula ba u Jisu ula kamlut di kita baro tang namar ba u it yangi u kwa ya ka bangi ngin yo ya ka jingsuk ya ka jingkemen bat ya ka im ka ba bom jukot te tau blai un kerku lengba ka ni ka ktin ka jong u nginya tuai abaku pang iwan ne ka ban aingu syame au blai namar ka jingit ka ba krau ka jingit ka ba phlatam ka jong me au blai na ka benta ka jingim ka jongi iway pa iway nyaingu ko terai namar ka jingit ka jong me aiwat yang iman kasngi mikener ya ka jong ki ktiban kedup yang au blai ba it ban penmat yangi ya kan ka jingit ka ba phlatam ka jong me au blai ngi duai sheme ko kan rat ba pha hoi la ban don na pedeng jongi ki bala du no ya ka jingit jong ka ying ka sem ki bala du no ya ka jingit hoi kan rat be ya ka jinga dai paralong hoi kan rat na ka imlang ka salang bahoi ku kan rat ka jinga nanti ka bangi mat au blai ka bangi im ngiat ha ka pom isngau kumbak ichu yang ngisngau kumba mila jingai no nangi ten rai ko trai lang bakan ka ktin ka jong me ai bon penken mau yangi ai ka bon keren ha ka do nut ka men sim ka jangi iway pa iway ko kan rat ba it bangin sngo thu ko trai ba me dang it yangi mat me khot yangi bangin mat yang ka jing it ka ba phlatam ka jang me au blai trai ngi sngo ngi ai ngu au blai ba it
ba me mes ngau sen ai nam ta ka jing im ka jing i wei pa i wei bat ba me khat yang i bangin mat ya me ba ka jing it ka jang me ka jing im ka jang i to sngo ko kan rat ba i kan ki jing tuai bat ma pri ki pop ki ba bun ha ka kerteng ka ba im bat ka ba ai jing im ka jang utrai bat unang panim ba i jang i u Jesus Christ. Amen.